Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. U President jong ka United Democratic Party u Bah Metbah Lyngdoh, haba kynthoh halor ka jingïakhun jong u Bah Bindu Lanong ha ka election MLA 2023, pyrshah ïa u kyrtong ba la pynïeng da ka party na Nongkrem constituency, ka la pynpaw hi ba um dei shuh u dkhot jong ka party. Ïa kane u Bah Metbah u la pynpaw ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hapoh ka office treikam jong u ha ka 8 tarik u Naitung 2024, ha kaba u la ong ruh ba ym dei satia ka party kaba la kyntait ïa u Bah Bindu, hynrei u dei u Bah Bindu uba ïaleh pyrshah ïa ka party. Phi ba ïaleh pyrshah ïa ka party, ïa ka Nongkrem constituency dang dei shuh ka party. Ya. Phi ba ïaleh pyrshah ïa ka party ha constituency Nongkrem, ïa official candidate ïa ka party, dang dei shuh ka party. Automatically um dei shuh ban ong ma ngi um dei. Da la jong ngi la rai um dei. La long la kumta. Kam dei kumta.